Yaroi try. Yaroi try. Yaroi try. Tu nak jing taktik macam show try. Ti kajing kai kebangan ai shepi hari ni kesni keba pilak ban ciem no Matthias kalau nong keba arpusau kedekot keba lai pun riu haduk keba sau pusau ke kerteng ngalabu ke pyrthei kan sawai shisha. Dengan puli kumba kalong ba ngin yo ban ya kren ru halu kani ke benta pelejing mot ban long kibrio kibala ban pentre kami ka tin ke jong uplay nang baha papi sengap kan long ke jing mentoy lada hadu mentang long kumni kumbang long kamut bangam jupep jeseng kamut banga puli bible arpolo nong shisngi kamut banga duai shi kenta shisngi kamut bang ruai shi tengkenta shisngi hanre kita baro kilong kibedai hanre kaba kam penrap susu kalong ba habang ngasngap ngale ru namar don bon ba ki ong bet kong ngasngop tenat ba ban pet ka channel ka jopi te ka no ngasngop comment shibon ba habang kali phi puli bible ka no la nong shisngi I ong shi de khot la ne ar khot te ong kan mentoy ayu phi pet hanre phi klem le ik banga hikai namar jan ka we pak we ka video nga ong bet ba lailan nong we pa we kristan de ban puli da bun kam sa ka no ru hanre da paho lai puli shi pho ar phoru duai shi kenta phim nang pet kinuk sa ngala ai ruai ha ban rahem ban phat dur ka su ka kren yeng hanre da ong ki ong me dan por kat baban pan pat no blay ki jing don kam don bet ka por te hanre shua bangin pan ngi hap dan kam gen bangin don yo mun sim jo jing sngongu pitep nga ai ngo ba yo blay nga ju don ka don ka chonga ba ha ba ki nong tre ki chonga ki badang sa sha mau pat ki don ki nong tre chonga ki ba compare hi na ki nong tre ki ba don chane da ka ba burom ma penga ki ju tre palat e ka banga nga ju pha te ka kam ka banga labu kamut kin tre palat te ka to nga ju perkhat kini la tre tam nga ju ai tam ta banga shek ken be zero nga shek ken equal be nama bele ki to ru ki la tre kam tenga ki la tre tam tenga ru nga la ai tam ki tengam ju ken banga nga la ai extra ki nga ken be ba ki to ki la ai extra nga ru ngan a te han rebon sin ki bru ki nang tam pan ta no blay kim nang ta ban ai han ring ai ngo u blay ba yo blay ru ublay ubo ha ko donu chunga bang nang pan ai ki bre ru we be ki la le bhai nga ngam ju le ben re ki bat ngada tip ban siu ka painong ka jongki balda ki tre tamru ngatip bangan ai ka extra ka jongki namar pa ki la le extra nga ngar ngale extra hanre ki babon ye ki briu ki nang hi ban le extra hanre yo play bon sin kim da ken re kata ki briu ha pa ki to pisa shi tengka jongki briu ki don ki pada ken sang kata hanre ban to i ka sniu play biang bet le changkai no sniu try le kendo ba yeng no biang bet to no ikas ngi ka jong try thia no hayeng to no yalde skole le hanrai phitep kitu par khoi cha khate lut phida pet mak nai ka channel jonga sakat no kan no ro da phim pentrek kam phim ko ngo dan jing mot te hanrai da phia khun pat phim pat la phia khun ye khun man ka sngi la nang roi tu bleu nyo ban kur khui phi te kwa baro ki nong pe ka YouTube channel jonga ba kum ju phi baro ki badan hanenga ngam kwa e phi tang ba phin long ki nong snap ki nong don ka ni ka jaka te hanrai nga kwa e phi ba phin sengap bat pentrek kam kena bobleu nyo ban kur khu phi ngam kwa bobleu kur khu tai nga kwa un kur khu ngi lang baro bari ka pyrthei bar ko we ngada ang not bobleu nyo ban kur khu tini ya be be che ka tin ka chung ublei ka tin ka chung ublei ka ong kum no sa hi sin pat ngan ai be kala nong Matthias kala nong ka ba ar phusau ka khot ka balai phun riu ka tin ka chung ublei ka ong kum no han rei shapang ka ta ka sngi bat ka ta ka poru amdan batip lemne ki angel ki bneng han rei tang ukpa jonga hi các tiên cái chỗ play các ông bảo mình bắt tiếp cái cái sngi cái một cái sngi cái bắt độ cái sngi cái jingwan cái jong ujisu cái bảo un sawan kum un nong to layat ho bảo ông mình bắt tiếp cái sngi là nè cái por để tăng u play hi u bắt tiếp cái sngi bắt cái por hanre habala pentot cái jingwan arsen cái jong ujisu cái don ru cái to cái nè cái breu cái ba ki ong baka pyrthei kanom vai re ka pyrthei kanom vai henre on sawai be shimet ki donru ki briu ki ba ong kumne ki donru ki briu ki ba ong ba la da jinjar ha pyrthei kata kala de ka dujok bala da suk ha pyrthei kata kala de ka bneng
kidon ki banget kumta hanrengan ya tho ya pi kadujok kadon shisha bat ka beneng ru kadon shisha te ngan ya tho khanai pi ko ke jing tho khana le se don apring jong pi la yo sngo ke ke jing tho khana bat don ru na pring jong pi phim pat yo sngo naman ngala ya tho teng tang ba bon ru ki ba phim pat yo sngo ru ke ke jing tho khana kang ba ka ni ke jing tho khana kam de ra ka puri scam kai ke de ka ba ja shisha la don we uprio ubarunar hadu kata ubam jus ngap ya kakmi uba ken dau thala ba ya ka jing shakri blay jong kini kristan te kakmi jong uta uprio ubarunar kadai ka preo play bha ba ka judu wai man la ka met man la ka sngi nam ta ukhon ka ju yam khmat jong play ba uni ukhon jong ka on kala ka bumot hanre uni usngo pha ba bat ka jing sngo pha jo ka ni ka prathai ba uang ba om judan ka ta ka beneng om judan ka ta ka dujok ka prathai hi ka de ka beneng ka prathai hi ka de ka dujok bat ka poi ka por ba ka ni ka kmi ka klat no na ka ni ka prathai bat onda kani ka kmi kala klat no na kani ka porthai bat kala don ha ka wi ka por ka ba u la to kulai bat ha ba u la to u to kulai u la poi biang shajil lai sien uni ubri u la poi shajil namar ka dau ba u de ubri u barunar u jule ki kam runar bat kata ka sien ka balai ba u la to u to kulai ba u la poi shajil bat la penlong yu u koi di bat la pha yu u banti yu u deu yong bat la phati u ha ka jaka ka ba kham ima kham i kam da ishingain re ka jaka bat ha pa uta ujelar ula wan man pet e ka jaka te ula examen u ong kam lele da pet i kum bakan tua ki la don ki ba pha le khot ong pet pha kanika jaka ti de yong i kum bakan tua i kum bakan klem te uta unong examen ula wan man check bat uang lele re hanrei tang shitang kenta kala klem bat udan tang utahi udakat hakata ka kamera bat paro kila ya poilut ban bam jing bam la de ke por bam jing bam da wat yang number jong u om shem la don bat kila ya let wat u da let wat la lap u ba la pan uta udeu yong bat ula yap no kam don shu kam sim ha ka met ke jong u bat ke e ka baja ha ba kam don shu kam sim ha ka met jong u ta u briu bat la bu u hapo kajaka bu jong ki met yam labu yu ha kajaka bu jong ki met yam te la ra ko tu hapo ka tu ka krong sau pu pra kanta ula don ha kata kajaka ka bala bu met yap bala ra ka krong komot arngut ki la ra na shate bat arngut na shane te kum nore utei u bana khmat u yo jin thut ha to ma u hap ka inda hap upan ki ti u ai te gini ki ade dang em ni nang thrai u la yap lamut ban tep no yu u hanre udang impen ban kira be fut chpo hospital te not ban kran you yen horu wang la dangan yet ho ikibriu kin song inga banga nga la bit tu snap be te yakani ka jingja la na paro sodong kata shnong ka bu udan la na lu bat utawi pastor ula kwa tik tik ban le shem bat umar khmat ba ula le po hospital ban shem bat uta bat ul ong la buri yakani na ba yo ba kibriu kin ong inga banga la khlebin te nga kwa bani tho tang hai kita ki bade bani tho ulai tho uta pastor uang mars tap lup kata ka do yong uang ba kadum ka pertengan uang balawan we upriu ubadon tdong ubojong ba ki penya ro ki bejrong ki besau ki skor ki behe ulawan yalam klam kran chikentin ong yalam na kata kalenti ke bakan jabha dala poisa ha ka we ka jaka lawat xiao sa do we ru pa khami ma shu ta ka do ru khami ma ka jingi o ta ka chaka shu ya be mar we hang ta te ta la poi ken ha ka ta ka chaka la tho welcome to hell la tho ka ta ka chaka kita ki breu hang ta ki tim yo pleu na ra ka ta ka ding ka ra sha jrong na mi ki breu ki keu sha rong ra her ka ta ka ding sha po ki her sha po ki tim de ki tin ki bas new hata po tu jok ka ta ka dik tu jok te ong yo ta ubri ong mame na mar me la le plat iki kam ni bas new te ka bai nong jo me hab le chata bo du jong te tang ba she ai lat chua ba men pet itna chua ke te ka beneng na ka ni ka chaka na ma ka don ka beneng mar shiliang ka don ka beneng mar shiliang ka don ku jong me pet ka chua ke te ka beneng te nga dang bun pha ki bru ki bang hab an de chao sha po pyrthei ban wan lam shane te ka mo me dang pet ka chua ke te ka beneng ong sha ban pet itna chua ke te ka beneng te upat ha ka jing pet itna ka ta ka beneng ane ong na
ka jing tenat kata ka peneng ka bom don syok kata ka jing sengop ha perthai nama uni udah dekat upa ulale si pon ki jing sengop ha jok ka perthai hari ong kat kata ka jing sengop ha ta peneng umpat don hadu ubah ulak kelet ialah dia ba uhak ande chadu jok ulak kelet ka mau syuk ba ka benta ju udah ban let chadu jok te ula yo thia ta jai ula yo thia langai ta kata ka jaka ta lawan kan uni mesim jing ya lawan kersiong hey me ki ngahap le chao sibun ha ki la biang ka to berat kan tahu jujok marsin berat tahu jujok am gendet ha ko to por kan ba hap na to na jrong te wong ani ai ngu ba kadang di tang ka jing post new te kam de shi shar te ko ba ja shan re de ba udang it ble te udang im han re ka ka daw ka ba penlong bu tu udang im na mar ha ka por ba ka kemi jong une em kadang im ka sha du wai bet na ka benta ka jong une em na mar ka ta uble perlate bo un poi spo jujok na mar ka ta ngakwa ba pin hikai lam yiki wei ba wat nom kendo thalai ka pneng ba ko dujok na ma ka don sha ka pneng ka don chi sha ka dujok bat kat ba pi dang im ne em la da pi sat na mata jong no la da ka do no jong pi ka long ka ba bet ba ka ba khoi ngan ong ya pi uble un pun em ba yiki tu ki preu la ki sneu sa ka no ko no ru ki ba hin jo pi ki de ki bom pa i tho uble hen re kin sa la chi liang ba kin sa yo ba yi ka jing em na ba le ba pi sat ha ka por ba dang em dei re ba da la yap manga pin ong ko reality penduai nam ta jonga em ngan duai ya pi kat ba pi dang em ngadon hang ni marjan banduai nam ta ki marjan ki marpar ki jonga ma pi don ha kanu ka sno banduai na mar ba ka perthai kan sa wai ha ko we ka sngi ka dujok ka don shisha ka pneng ka don shisha tang ba don ba tip re ka ta ka sngi te han re don pat ki breu u barat ba dang im ha perthai la yap la penman chalum cita penduai nam ta junga katu ka diga babakla habang adang impila ban ong inga kong reality penduai nam ta junga ondang layak wat cuan lebit kumta piru lada pi duai naduk ka dono naduk ka mensi miki pa ki bahing ki bahasam ki lok ki jor khon kti para marjan par ublei usngap e ka jing duai jong pi te namar kata uni urunar ulayo ya ka jing pen em tang na ka daw balai bakari ka kme ka duai nak ka benta ka jong u kani ka kemi ka yu i na tana bneng yu ni khon bu udai ban lech ta spot du jok ha ka por ka bu udang thia langai u yo i ba ka kemi jong u ka yap nak ka benta ka jong u bat uni ubreu ong plan don chi sha ka bneng bat don chi sha ka du jok pat haduk mata udang im uni ubreu ba uni ubreu udang ya lam udang ya lap haduk menta uni ubreu udang im bat udang ya lap haduk menta ngalak let ya ka kerteng ka jong u ka don da ka wei hi ka kwat ka bala tho sha phang jong uni ubreu te namar kata wat ju ong baka perthai kanam wai namar ki don gibri ong baka perthai kanam wai henry kan wai tamba ngim tip lano kan ne ka perthai kan wai nga ju wai mat jong play boblen pentut ik jingwan arsin ka jong u tela da pentut ru ya ro utrai la da pentut ru ya ro utrai henry la da uble uslam e ban wan ujisu uslam e ta ban wan chakani ka perthai uslam shisha ujisu ban wan chakani ka perthai ban wan chao no ela ki jong henry wat nom ken chngan hang ta namar ba don pon ki priu ki bom chupang menu chupang si khlemat chu klat no to badang ti priu dang yo ban klap mo don le bom ti priu sho ka ba kot che ai don pat dang em khlau let khwai do asu hap sha la yap don pat dang ya ha surok chuan ka kali shu accident la yap balai te bangin nang bo teng balai bangin nang bo teng ngim te ban bo teng namar ba kajing im ka jongi uwei pa uwei ngim la arban bat halade kajing im ka jongi ngim tip lando kan ni ka sngi ka jongi kan kut no la ka perthai ka dang sa shi pau hajar snem ru kajing im jongi te kanam sa em shi pau hajar snem ngi te ngim la em an ken ya ka sngi ka jongi ka no sngi ngin im ka ni ka perthai duai te nga duai ka ngong kutra tu pen im slam nga hanrei kata kajing duai ka jonga kaya day ni emtek at kung kamon jong ublay naman ublay ubo ben ngingim la arte bangin control mangi yo ublay nginang tang ban chukerpat barok kalong kamon ka jong u amen tika tin ka jong ublay ka ong no te kum balong kisngi unowa kum taru kan long kata ka jingwan hunu preo kisngi jong unowa kamon kumno kamon hakapor jong unowa bon kim nget layalap kim nget ki i kumba unowa ule bit bau ya lap saya ta uslap uba meno kimpat chui islap namar katuhi ka papan hap slap ublay da kajing shlei ka bajur katuhi kadang dai kasien ka ba kidang yu islap te kimpat chui to uslap ubalong kumno kim shem langet
ba ka perthei kan sa shlei da ka bat la ong ru ba kum ha ki sngi jong no wa ka tien jong pleng ne tho ipi kam ju kren kai hi sien ba ka kren ka le ru hanrai ki don ki brio ki ba ong be wa da ka perthei hanrai kum ba long ha ka sngi jo ka no wa em on da la kut ka la jo ka jing isnei la khang khrdep ha ka ka por don la chu ba phin ka la ka ba mut na mar ka ta kat badang biang ka por ka la ka ba mut na mar ba ka perthei ha ka we ka sngi kan sa wai ben bat ka tien ka jong uble ka ong shushu kum no ka ong naba kumba ka long hai ki sngi ki ba menchua ka ta ka jingshlei ka ba kila ya bam kila ya di bat kila penchong kurem tat onda ka sngi unowa kala let hapo ka ta ka yeng leng la ong ba dang ya shong kurem dang ya penchong kurem kamut ba ong ba long shu ba chong kurem kamut ba ong ba long shu ban ya ba man ya di pila ban ya ba ya di ki jing di ki ba ham dai ki jing di ki ba sniu đây ông long shu ban ya bam jan nom ya tre shu ngi hap man ya tre dang im ha perthei tang ba tre ka kam ka ba khoj mdei ka ba japo dan ki priu ki bang o kani ki priu kam dan por shu ban ya lap tin play kalapun kam man shna ki ni ki dawai ki bang shna ki natural ki bom dan bi ki bom dan ni e dang im ha perthei ngi dang dan kam mi ki ni ki e par khoj tang ba yu play ngim de mo shading ngi ni mo yu play hakmat pi dang dan kam man bam ja pi dan kam man tre tang ba wat ai ba ka jing tre kan tu e ka jaka ka jong uplay namar kata ban chong kurem kam long kapop henry ka bas ngau si la dah ka sngi ka ba pi chong kurem pi la long kristan lai tho hayang mane dang ya shat da jing ruai perthei te hakata ka por kan la da wan kendit kan san u jisu ka bainong jok pi shadu jok ong to ong lai tho pendan puram tang pa lapoi shadu jok namar balai ya tho da ki jing ruai jong ka perthei ya le kamen da ka jing ruai perthei te namar kata ban ya tho kamlong ban ya shong kurem ban ya penchong kurem kamlong ka bakla hanrai hakata ka sngi ka ba pi ya tho da pi tem da ki jing ruai gospel pi ya chat pi le kamen da di ka jing wan utrai pi let no ba utrai ka no ka long ka jing kamen kamlong ka bakla hanrei la da pimpun kre ya la ka jong ka jing im la da pidang ya muja ba ka di ka perthei ha ka por barang ya saho ba ha ka sngi khawai shong kurem ha ka ta ka por kan long pen ban ka ban lin yar bat ka badat beniat te hang ta te shano shu pinlet ba ka tien ka jong blai ka ong kum no ka ong shu ba bat kim shem la su nyau tat onda kala wan kata ka jing shlei ba kala rong no ya ba ro kum taru kala long kata ka jing wan khunu prieu dan bon ki bom su nyau la ya lap ngaju kran ka no sen sho ki prieu ngaju ong ki prieu to puli bai po re teng ki prieu ki la that ro bat ngap ya kum pa ki la that you know wa ki la that na man ngam ju that ban ong ki prieu puli bai po ban ong ruai teng ki prieu ki la dadan kempat ima ki la kset no ki skor ki joki han ha ba ki wan shim da wai nang ne ngaju kentu bat ye ki bat ki prieu ki that no ki kwa ban pet no vot na ma pa ki sngo that ki sngo satya kim su nyau ka e ka ba ngi pen i ki don pat ki ba shuko ngo arsap te wat ai te ngi ba ngin long ta ai ba parro ki priu ki bio sngo ki ka ten ka ba uple udang kersiu thia udang te ka jingkhang ka to nu ka jong pi pen yo sngo ka ni ka sngi ka ji kai ka long ha ka dor jong ka jing ya lap ban pen phai pat ya pi sha uble namar kata ka tin ka jong uble ong on da kom ta arngut kinia don ha ka lengkha ya uwe on chim no te yo we pat on ya we pat la i no arngut kinia shong teliat ha ka yeng teliat ya ka wei la shim no te ka wei la i no kani ka takas ngi jong ka jing rong no pitep nep ki ni ki badu noi ka jing rong no la da pidang don tang i man sim bishni ru la da pi de basmat ha ban puli bible pi dwai ba pi pen roi breu pi le lut ki kam chakri ble bar khoi pidang don man sim bishni pidang bat ya ka pisa jong no pidang bat ya ka pisa jong ki nong tre pidang ya kni chaka puta pidang ya kni spa kni pho pidang asap pidang to pidang klem pidang dikiat pidang bam kwai ngani thu ye pi pin nom yo mat e ka jing rong no bat ngani thu ye pi lada la rong no e ki riu khoi ne em ki to ki brio ki ba i te ble tang ba i don i pop ye baret bat kata kala penlong ba ka jing rong no kam shem la ban rong ye pi na mar kata ka pop ka jong pi na mar ka pop ka jong pi uble unnom rong no ye pi
te ka mut da sa ha ni ha parthai phi ha pan ya khun da ka do kin sa shas di ki khun ha ka rice pon kin cha ot kai da ki tari ki ti ki jat kin chu pen jin jar bet kin ong tim yu new blay phim kwa pat ban tim na mar blay yo blay ru phi e tang ba phim shem la e no te phim shem tre ban long ki ba janai phi dang bat te ka no ka pop ha ka jim ka jong phi phin nam ya ma ka jing rong no na ma ka jing rong no tang ka wat ka jing ak bet ru ta ka daw ngadu wai la de ru ba ka jing ak bet nga de ban be shi sendan bat ka ek ba blay upan ngi de ban ai de ka jing man ngim ju de ban benot upan ka por ne upan ka ru ngi de ban ai bet ka ba blay upan ngi de ban ai la da ngim ai ngani tho ye phi ba phin nam yo mat ka jing rong no phin nam yo mat re ka jing rong no na mar ka tangi hap ban long kita ki brio ki bala pen kre ya la ka jong ka jing im bangin yo mat ka jing rong no na mar hang ni la don ki bala sha e ru bala don ru ki bala sha rong no ru na mar ka ta ba dala kut ka jing rong no ka de be ka ba jin jar la sin shar uta umrat klau ba la das la sin shar uta umrat klau ban ya de ya thet klem la sin don chu klem don ka shap jong uta umrat klau na mar ka ta kat badang don ka ya jong ka jingai ai ka la jong ka jing is ai to ngin long kita ki ba man la ka si pan bor na uble bangin la ba le ka mon ka jong uble khnang ba la da uji su wan ha ka no ka por ngin long kum ki tu ki thai so ti ba start kamot ba ngin tip bet un wan ha ka no ka por dai re bangin long kum kita ki brio ki ba unong tu ulawan man ngi klem tip tada phi la pet ngor man la ka sngi uble unom e no ye phi pen internet e ka jing im ka jong phi kumpa ki tu ki thai sati ki le pen internet e tu ka sharak la ong ba trim da ka tin english la ong ha ka por ka ba ki la ya shna da ka tin english ong trim ka mudon pen internet ngi ha pen internet e ka jing im ka jong ngi khnang ba le khnang ba ha ba wan uta unong let kurim ha ka no ka por onom e no yangi ma ka tin ka jong uble ong na ba na markata sharai na ba phim tip hakano kasngi ba uwan utrai jong phi ya kane te phi tip balada utrai yeng ula tip hakano ka por bo unwan unong to undala up bat undala on dala sha prat e ka yeng jong una ba komta ru to long phi ki bala kloi na ba ka por ka ba phim mot unwan khonu priau namar kata kapor ka ba uble unwan kumbang ala ong menne la da ka perthai kam pat wai ro ha kapor ka bang ngim tip ten la no ngin le na ka ni ka perthai ne am ngim tip re ten namar kata ngi hab ban sharai be man la ka sngi namar ngim tip ten la no ngin le na ka ni ka perthai la da ngin bo teng ki don ki bro abdala kham biang karta abdang ala kham rius pa dan ni tai wi bri ong kat bangam per rius pa ngam pat chakri ru ble na madada chakri ble umlong shu ban tracing ngi utrai ru ngin yo pli dukan khnang bangin rius pa dala rius pa an sa chakri pat ble henre phim pat rius pa la ble wan shau no ya phi phin le kum no te tena mar kata bangi ngim tip ya kata kasngi ba kata kapor man la kasngi ngi haban sharai man la kasngi ngi haban penbet ya ka jing ka jongi men met shwa pen thia phi haban ma ki pop ki jong phi bat wat ju le khnang ru ka pop le khnang ka de ka ba ble isi ka ba khang ni ka jing kur khu ka pop ka ba shu jarang khat ka pop ka ba teng ha jing long brio ngim tip ru ngi le pop u ble u ma bu ai ka jing ai ka ba krau han re ki tu ki ba le khnang uble umap la da phi kloi ben kala ba mot hanre la da phi shule shile ha ka por ba phidang le tang kala ba mot phim pat yo wan shao no uble sha ete tana mar ka tak da wat nom khen thala ba ka tin ka jong uble ka shu ong ba kan sadon ka ta ka jing wan ka jong utrai ka ba arsin wat nom khen kum ta hanre to tip ba ka don shisha ka bling ba to tip ba ka don shisha ka du jong ba to tip ba ka perthai kan sawai ha ko wi sni to ka khubor ka long ka bling kwat uble yo ban kur khu yin lang ba ro to ngin ai ngoi ka tin ka jong uble